Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. If you see someone who's different, with a stump, a spare thought, for all the qualities of life that never could be bought, we do not seek your pity or sadness from your eyes. All we want is dignity and the right to live our life. Please don't treat us differently. We're just the same as you. Please don't shy away from us, 'cause we have feelings too. Although we may not look the same, we have the right to live. Dignity is flowing out to give you hope. Ka kenhun jeng kibria ki baduna department ya ka tip kum ka Meghalaya People's Outreach ka balai alam do ba Benestar Kharpor kala pen ku buram ya arngut ki para dekhot jeng ki balala wan ra ya ka nam ka buram ya kibria ki baduna department ki arngut ki bala sya pen ku buram ki dai uba Hubert Paliar bat ka kong Bertina Lingdo ukong sana ni jingelang balingkot jongki udai uba Elkin Renyau udai president jong kaseng Meghalaya Liberation Association of Visually Impaired. Buồn, con san buồn buồn chúng ta cái chính phần cục phần ai số ba trong phi là cái trong phi nào ta cái sen cái trong gì ngân để thu khẩn điệt thì là mình lưng ngọ cái này cái Meghalaya People's Outreach Organization or Outreach Meghalaya People's Outreach cái này cái sen cái trong gì cái là mi nadu bang mi pertai manga kum u street baska ha yo hasol shalong jongi nadu bang mi asram ajar pho kawan ka jing sngo khia na pedeng jongi baro ki khot bat ki ngane thoi phi ke ki tai ki khot jongi ki de manga ma phi hi ki badon kata kamon ban le ke ba bha hakem lang salang tenama kata ilai tresitom bangale shbon ki kam ka bangala e la ibor kidei kita ki perlok jongi ba pisem hadukan halentiat ki peniat ya ka washroom peniat ki bus ba peniat ki kam per don ga bangangam itu ikiru henre ki kloi ban ya don kat banlong ban ya sno akhane ka kanhon ka jongi te yang alajit banlong uta u atiar jongki walang along ukhiu phiang basuda te na takataw kap ki nakapor jo amin sim ban perrong ya ta kamen sim kajinga trelang baka men sim lan de namta kajing baha jingmet jongki imlang salang kamen toy lan ngi biang ta hayeng jongi ada sabar kamlon kadon kajing duna suda shubu da kayeng jongi ka khoi sabar ka clear ni yo ke jingpang ke sistem kum mentoi e ke jing khoi jongi hayeng te ta kada kini ki perlok jongi da ka men sim ko bakhya nyaw wan sakhmat man le ke ba ba kat bala la ibor te na ta kada nganget ba phi baro ke imlang salang pisu thu ya ke jingmot jangane ka kunhon ngawan ru hangni lengba ka ni program ka jing pit ke bor ka jing penkup buram lane ka jing amin sim ikini ki perlok dungi arngot I kong Bertina Lingdo nong light bat I ba Hubert Paliar da kan sim ni kalat ban penpa sapi ke imlang salang wat ong ba kane ke program ka de ke jing le ka jonga ka pisah ka ban pelut akani program ka de ka met ka jonga na ka yeng ka sem jonga kam de ngade tang uta watiar ban penpai ya kata ka jing not senjang jong ka imlang salang jongi wade ka khot jong Meghalaya People's Outreach bar penpoi
Syah kini kiperlok jongi. Badai hok ban yo ya kajing ro ba kajing Iman CM. Uba Hubert Paliar Punakatan West Castles Uday unong ilek kaya kun kiti lani arm wrestling ubra job haki lempung ilek kaya berper hakajila ban ulala bonwan ratnam ru ya kajila ling ba kajing job jong u haki lempung ya kun hakari India ni ka national level kaba ulala banwan ra ya katak maksiar u Hubert unlek ban ya kun sahaka international level kapan salong Shen ha Turkey bat kum kajing Iman CM u ki para rekhot jong u kila no senyang ya u da kapisa uba Hubert Paliar udai usamla ubamla ban yo sngo bat umlat keren utrei kuta kum unong set jingbam hang ni hanong ba shilo Table number 4, 55 kg woman, 1347 1287 1617 2021 1522 3026 1523. Iba Hubert ide na kasnong na Maurok Mauli ba na po West Castles District. Te idon kajing duna ka kajing bomyo sngo ba bamla ban keren mo. Te ka bade ba kajing puli la dep kelas 10 na te na po ka ketika na SC kuma School and Center for Hearing Handicapped Children. Na te na po alai mukra mo. Te hari kita ila ka kalian ka kam ka jam chung i tray menta ku i bakery bat kue di kam te kata ka di kam chung i te ha ka bade bat ka award ka banyo menta segi mo i kalong kumne ma i house name arja kat pra ka weight category chung ka san pusan ha ka arm wrestling layo bat ya state champion jang ha Meghalaya te hasrem arja country pat shwa ya kani layo man ban let ha national level layo bat ya kani championship ha national level te bat jisai la le banyo kasin ka baar banyo banyakun ha ka international level ni ka jing duna ha kalian ka financial problem support ka jing ha kalian ka pisa tengka te bapli lado no tendre mentau senam azar puar da kajing kurku jong blay lai ora sibur kineng rap ban perulong i ban yo kon ya kane ka international champion ka world championship ka manlong po Turkey na do ka South Trik u Risau azar puar te kane ka kategori ka weight kategori ka ba 100% te na ta ka ni kum ka association nge da ka comment ban award i ka cash prize ka da ka pisa ka ba 1,000 ka tengah kerpat i ba precious ban ayak hai chief guest ban in Penan Burom ye ba Hubert Kong hi ngai ku play ye chikap te bat ya fisa hi paro ki paro chok i ki bladar kat ban ni por kalong ka cingkar men ngama pa lemba ni ka cing i jong fisa wala da pidan apa deng kata ka cing duna pa phim i henrei philong shisha ki bri ki ba biang ti uplay hiru lai kata ka sap ko choy u ya phi pa wala pidan apa dengan ni gambar henrei uplem shim lai no ya phi ai da ko ka sap ya phi pindan hakata gal yang ba phinyu i ma kumyu jong parok ba phila em le sar kan lak na do min shwa phila le school lang kumba phila thu min ne ba na do min shai dang phila em le sar kan lang phi phule lang par kalong ka chingman ro ba phi i ba menta ba ini parok chok phi lakiu hakata ka ilakiu hakata ka level ka ba phi ru phi parok phi shim lak pe perkhat mo ti nakaliang ka jong ngahi ngai ku ble ofisia baro
but iki baro iki memba ki badan hapo ka association jong pi bo ble hi unang tenenti phi unang ai kata ka put kata ka ching start da ka ching ka sabun ai phi ba pinang la ban trai sitam but ba pinang la ru ban ai ta ti ka man ka ti ka diang ba pinang la ban kener ki priyo la ni ki badan kata ka ching yarap ka bakar ki ti tangka tahi ngai ble phi siap ro but kum juru ye ka yeng ka sam ngi jong phi ye ki lok pari khun jong phi bo ble hi ring sumar ye phi ba pinang bha ka mai ka chi ble shipon Kakong Bertina Lingdo kede ka samla ka ka thain Riboy district bat ka shong ka sa ha ka shnong Sumer. Kakong Bertina kede ka samla ka bomla bani I kikhman. Kala pendep ya ka MA ha ka English bat ka treikum ka no hikai ha ka subject English kum juru ka dei ka no hikai na ka benta ban pentebet ya ki khana bakin nang ban kran phareng. Kala hikai hanong ba Shillong bat kum juru sha Assam. Hanrei namar ka khlam Covid kalahap ban sangi ano nakakam hikai. Menta kadang don ha pedang ka jinga khun ban pendep ya ka PhD ha ka English ka samla Bertina ka deiru pas ngotenat ban tho artikel. Te menta ngia pulih kendiat shwa ya ka jing em ka jong kendiat tang sai bar kendiat te ide ibawan na ka Shnong Sumer ka badan Hapori Bohai district te idon ka disability ha kajing ubomi ila du na ka bor ida du license name siteng te ade kata hakaliang ka yeng kasem ila long kilong bomdan kidan sandwich para tama kimdan kemerang kepapat te ngene pe sepanga academic qualification jong how ka SSLC la pendep na Jyotir School inclusive school mo how sama ada pra ka HSLC pat na St. Mary's College Shillong arjar arpho te hasne aja khatwei i aja spo hai kan aja khatwei pat I let no ban pendep ya ka course ka basis name jo ha computer application ka office management na ba penya da ka National Federation of the Blind ka badan Guwahati te kadang kata how name as graduation graduation in BA English honors pendek haja asna waja kat saw napo ka Cotton College Guwahati te ya ka MA pendek asna waja kat Riau na Nehu but ladu macam senampat lah sedang biaya ka PhD te hakabade ka kam jong ipan lada mentah kum inang hikai haka Jyotir School naru senam ajar kan Riau hadu ajar kan Nyo kum ong sistem siteng itreng tu kum inang hikai jong haka English OT nadu kelas 6 hadu kelas 12 jadi kita ilah hikai pat sa senam ajar kat pradu haswa ka lockdown senam ajar po ha sha Assam sete sapo ha Hujai district haka school bukan Ajmal kayak ini Ajmal Foundation puli hikai kum English spoken teacher but longru English trainer te kide hikai harne school ru ladu class 10 hadu graduation te kano kadap jeng dokumen kum ka association ka organization ban jo ban pun burom ya ikong kum ju tengah kerpat ban yai ba research ban ai ya ka kai kene ka jing ai sobha hai chief guest jungi ban pendan buram inyo ka cash prize ka ba cash award ka ba 1000 hi te khublei sibun kongsan ban buram namta ka jing putku buram jong phi ya kini ke armut ke perlok jongi bangan itu ipi kedet kini ke perlok jongi kini ke perlok bengilai imlang nadu mensua Hubert wala ni ila isa hostel lah teh Bethany Society ha Divine Flame hostel for the boys but wala imlak ban keren ya kemen lang but iya ngelek persang bet ban ya communicate ban ya stu iwe te ngak sai Hubert ikan mau ya kajinge ke jongi but kano kalau masuk tenat bai perlok jongi
Bangelai misalang ngelayo ban poi syakadan ke baper kamtam mau mer jong ke jingjob akeliang kam bha wat apdeng jing ya babun te ikong bertinar komju di sai long senior jongi chief guest bat jong ahi Andre mata mai la kham kêu sajrong ba kana jing song sarong mo ko ba Yesu ba khna ru la ban hadian habun lalong nai kai la ban long nai kai peman yangi ya ba lalong lupa nai kai tiga ni pelong pa syaba yimde masupo la ne yimde masuleran ba ki baret jongi ki kêu sakmat ngi masuk sarong bat nginang ya terong susu ban ketiu ya ki sakmat te kumba pitip bang ade Miss Bertina Lingdo ngalalong ru inong hikai haga English bat kumu English trainer ru te Henry Snubok no namar ba na kejingwan ka klam te kumba baro hingi madi kejing te kumta ngaru ngalamat hi ya keju kejing te kejing ya lenti kejonga la kalong ha kapuli puthi ni hakikam ki jam ni ha kayat kayeng ni ha kejing ya de bat ki beriu kalong ke ka ba bha ka ba kumbangan suong no tang u balamat un sungthu ya kata te kani kadi ka khubor man ta kasngi ba ngadon ka thong hakmat jonga bangade ban pendep bat ngatip bakani ka thong ka ba ngade ban pendep kanlong kanuksa ka bahatam ya u babun kata tang ya ubriu badon jingduna hakidokot met Henry kat kum ka jing yoi ka jing shem ka jing lap ka jonga ha kini kisngi bamenta bawat ki briu ki bomdon ya ka jing duna ki dukhot medru kisa adin ba bat ki judon ka mensim ba kim kwa ban pule bat ba kisnyo ba ka jing pule kamlong kata ka ka jing mentoy ne ka lawe na ka benta ka jongki ha ka jaka bakin puson sani bha ni panle jingmut bha ni ban shim khia ya ka jingpule ka puthi ki kam ki jam bat kumta ter ki babun ki khna samla jungi mata ki ngop ha ki jingpan shoi ki babun bha bat kani ka long ke ka basnusi bha te namar kani ngadon ya ka thong ba ka jingduna jonga kanumlong kanumla ban long kata kadau ya ki babun bangamla ban poi shaka thong ne ban kanjo shaka thong ne to reach the goal ne to reach my destination Henry kade ban long ka nuksa bat ka jing ai man sim ha ka ba ki babun ki khna samla la ubaduna ne ubam dunaru kin yo ya ka ju hi ka man sim na nga bat ba kin long kita ki bru ki batre shitom ha ka jing im ka jongki hoat ka jing im kamlong ka basuk life is never easy but when we really commit to it I'll tell you life seems to be very easy te kadi kata ha ka jing im ka jungi ngimla ban ong ba ka jing im ka suk kamsuk shisha ka jing im kat kita ki post nam ngala yat lingba kamsuk shisha ka jing im la kadi habaro ki liang kamsuk Henry ladafi komit ban pendep ya ka phidon ka thong ban pendep ya ka bawan hi na du ka mensim ka jong phila ban pendep ya ka kumbanga ngala pendep ya ki thong ki jonga bat kumbangan sadang pendep ya ka thong ka ba ngadang yaile hadu menta menne te khandiat ka banga kwa ban pensngeu sya ka sarkar menta ka sngi ka long ba lese ka sarkar ka ong ba ka vote jongi ki PWD kamdon jing mentoy le se ngidon tangkat no pheu hajar mut hangni hapo Meghalaya ki ban vote te le se ka klet no ya kata ba ka jing thap vote jongi ka long le no le se kim kan mau ba ngiru mi kersan ya ki bakin ba ngidon ya ka hok ban jit ya utau nong yalam ni unong mi khmat uban pet lem ya ka bha ka miat ka imlang salang hi baro ko we te ngaso ban ong ba haba fitre na kabanta ka imlang sa lang ngasko ban ong ba to khmi to pet lem ya kitu ki badon kam shisha ya ka jingarap ka jongphi omde ba phin menta ka sngi phin ong hoot phin kular Henry ka sngi ba ar ka sngi balai phila klet no phim tip shu ka bat phim bana shu ya ki jingdon kam lem ki khamtam jong ki briu ki badon jingduna ha ki du khot met
te hakaliang ka rukom ka puli ka puthi ba phin pentik kana ba ki yo ya baro ki ka hok kum ba ki we ki yo la kalong ha ka puli ka puthi ka kam ka jam kham tam e ka kam ka jam namar benta la bun ki khna ki ba la kiu bha sha phrang ha ka jing puli ka jong ki henry ha ka bakut kim yo ka lat ka lenti ban thep e ki kam ki jam teng bun naki ki la thep e ki kam ki jam ka poi hadu uput ba Kim Sha Khot watang ban tho exam watang ban face interview ru Kim Sha Khot Kim Shim la yo watang ka message hamir lani ha phone call ru Henry kat ba ka khubor pat hadin habut ondangi tip ka long ba la don ka tu ka post la dep tho exam ka tu ka post la don ba yo interview te kata ka long ka ek ba ka sarkar khamtam e kini ki ba ya deal ki ba ya tray bat ka tenat jong ka persons with disabilities kum ka social welfare department niki state resource center baro kini ki badon banta ki ba day ban khmi na ka banta ki PWD ki la day ban but din bahaya kum kini ba ka e ba jia ayu ha kini ki sngi phidon ki e ki problem tem namar ki ba bun hi PWD ngan karpat ya kiru bakin long ki ba shlur ban mi sya khmat ban lej ujor ne ban lej ya thu ya ka problem jong phi ne ya ki jing e ki jong phi na mar hoat ka long hi ka ba shisha ba baro hi onom don por ban wan khro wan kujor ne ban wan kli phi don kam ayu phi don jing e ayu re ka de hi na ngiru ba ngi de ban long kita ki baslur bangi tip baki don ki briu na ka banta ki jongi ki ba labu karpang ban pej lem ya ka baha ka miat ka jongi ngidei mangi hiru ban long ki baslur ban lek shaki ban wat jing tip ban keli ban pertheu ban yathu ka ka problem ka bangi ngilamat te mas nguru ban ong ba ya ka sarkar balada ka thungkam ya ki briu khamtam e hakum ka social welfare department office ngaso ban ong baka de ban thungkam ya ki briu ki badon ya ka background with regards to persons with disabilities because sometimes if we go to the office we inquire for this and that the person doesn't know anything about what the person with disability is really in need of te kalong shisha ka ka ba sngo kumba should have ya ka kam let's say badi para bahayin ni balay ni ngimtip henry katu ka jing thep kam utu bayo ay katu ka kam tip ka ru ha ka bayade but ki persons with disabilities te kalong ka ka ba sngusi baha nak banta ki persons with disabilities hi baro te nakapor siya kaporu ngalaju ong bat ngalaju yai buddin ya kani ba kasorkar kala de ban penkiu no ya ka unemployed allowance scheme ka jongi bat kum juru ya ka chief minister social assistance scheme ngimla asu ban im da kasan spa si benai na lor bangim yo ha ka por ka babiang bat kam ngimla asu ban im kat kum bangi pej ha ka jingdon kam ha kini kisngi menta kayo ka hat kala rem ba te pinda perkhat ila jongru ngatharai lada finyo atang san spa si benai pinnom hun pinnom suk phiru pinnom dap hi te ka ju ngiru ngilong kumta hoot phila kershan nyangi kat ba phila la ibor yu tang ba nakapor sa kapor ngilaju ong ngilaju pensngo batu penkiu tu yarap tu kershan ba kani ka jingyo kala long palat ka ba duna bangim sngo la asu ban im da kani henre lada ka sarkar kadang singap menti ka kuman ya kini baro te kalong ka ek basnusi bah te ha kapor ba finlet canvas election fin selut ki kular baro kata kam suyahab namar ngiru ha to por ngisngap ya ka ba fi kular na ka bantau pai ba na ka banta kini kitai bat le si don na pedeng jong phi ki baklet ru ban mention ba ladangi wan ha kabor ngin persyang ban yarap iki PWD ban le kumta bun ki baklet watang ban mention ha kasngi ka ba fi alap election ru te kalong sya ka basnusi yangi te ngakermen bakani ka khubor kan poi syakishkor jong ki sarkar bat ba ngakermen ba kinshim ya ka senjam na ka banta ka baha ka met jongi hi baro bat ba
Kanang baka imlang sa alang hi kan kiu habaro kiliang hublay subun na banta kani ka program ka bangayo banwan banta kasngi bat kalalong siya ka program ka jingkar khujong ka program bat ka ba ay men sim lem ya ubabun hublay subun. Hagini ke jingelang ba elken baru ba benesta kila pen pau ke jing song kemen bani i bagi parlok jongki ki play shong ya sa nadu ki por bagi dangren menta kila pois ke kerdan ke bahajrong bat kila ong bakani kawan ra ya ka buram bat ka pen song sarong ya ki para dekhot kila banjur ru ba ka sarkar kan phai khmat shaki pri ki paduna dekhot men la hakayok kam yo jam ni ki wei pat kila jingerap nakaliang jonga ngakwa ben pen itu khamnia khndia di ba Minister Kapor, but kane kijing khot jong i langba kane ka maklia people's outreach ne yang arong klem poi perkhade e marjing shangai la de ngalong tong barit na padang barit bat ngada sngu burom e ba nga tharai kane bro kade kata ka ba penlong kata kintin ba ong ba we are empowering each other kumun i bor iwe pat te ba Minister Kapor khublei subun e ya phiro nam ta jing khot je pihak kane ka programแต่บาบินสตาเขาปอนนัดูดังขณะดังริดลายอิมลังลายสาลังบันงาบัดงันองไอพีบานนับดังกิบรูบุนนาคนเม็ดกาตังอำลาบันเลนนันอำลาบันสงเรมมันโนรุนัดูดังริดงารุบันนาคนเม็ดตั้งมาดีโลวิชันแต่เดย์ไม่อีฮิบายมันซิมงาแต่ไงอิมลังกุมสปาราบัดเดย์ best friend นับดังบารอกไอบรูบุนนาคนเม็ดฮามิคาลียาให้กับจีอิมจงาคัมเพลละดังลองขนุกบันตารุngi share lut ya ke jing barakot bad ngi long ru kulik nan ne no yalam jong ki kun hun ba per jong ki bru bunat kon met ki balong nadu men swa jong ke ACP jong ka ama PD bad jong ka Organization for Inclusive Development bad jong ne ka Meklia Liberation Association of Visually Impaired te ka we ke jing ba kum ne hak ngala syam namar ngaru ngalayat ya kane ka jing im menteri nam tak bru benar khot met kham tam ki baduna ki khmat ha ki thain nong kondong ki ong ba ngan le yu ben pa school ya u le ne ya ka bom imat namar ba kunum poi hiration sonoro penum la ahre don gum gatai khobor snu tena kata ka daw ba katu ka ningut ki perlok jonga hang ne bo jela me khalaya kumut kimyo kata kalat bele school bat kilong illiterate hadu kini ki Singapore bat kini bro khojoru gede kita ka jing duna ka jing sungthu banong kong nang sap swa na le ying lasem te nrei phi menta phlei i ka jela ka parthe bat imlang salang lada ka lat ka pli lada ka ka jingkhang ka pli te kanuksa lape nuksa lang ba imis bertina lang do nong light ba ide ikun swet but ideiru ipara juga junior juga mensua aku bohong bak benestak por ndai mentalong senior juga hal yang kajing nang start kaba khadu khadwai penkud no nga dab da jing sungu ya kane ka Meklia People's Outreach bad ya kaba tisi tim kaba kloi benetri lang ban ngi ban ya ai men sim kini ka arngot hari kaba sungsi jonga bad campaign lada don ngi suarem na keren halor jing sha ki bun ba ki he spa ki he saipan kham tam ki MDC ki MLA ki minister ki balab don lupa ka bor halade andre balai ken ki kimla ben ki long ko bagi iben ki bru badon ro kham tam ki de arngut namar kumbang ala yo jing tip menta yo kersan ngam tharai yo jing kersan ka sarkar ben poi sa kata ka thong hadu ben lek sa tai sa po international sa po Turkey ada doi ngumta ngala namar you representative jong kami Meklia Outreach kemudian ada bitua ngakum perlok bajan re delemba ka isin perlok rajar ki ba bela mensi ba menmit ki don kila ka bor kila bentep ka khendo hamadan don re ka de gi iben tharai ka ne baro khojaru ba ci pia suka ki mon ban penjawlem ba to ong ba wat ji iben ya ki briu haki imlang salang namar ba lada pi iben kan no ru om tangi buru badonat khonmet nginiap na kaslai berthe re baroro kasla berthe ka de tang ka ying shong basa bat lada ngisngu he halade shimat compare pilong eiro hanre lada pile ka basniu pi sa nam ru ka basniu pile ka bharu
pin yo he ka ba kum ba ong ka kitin ba kum ta pin bet kum ta ru pin yo khai te ngada ka parit na ka liang sarkar haliang du ki bru ba don ka bor wat ju ibeng bat ka de ka hok jo phi la da phimon phila la da phimon se phila la da phinum la da phidon lupa kata ka jinglong bo ol da nga rap community ki jaj benriu kembut ngasung po la de kata to bha phit nai pen kloi re la de hake imlang salang na mara imlang salang phinum sem tang ibru ba bit ba biang do konmet re phi sem lang badi ki bru ba duk ba kurdu ki ru kan thai ki ru mulung ki kun swat ki mulung bad ki bru ba na konmet ci sin ba philong no yalam mut phide ben yalam lang ya baro de ben ino din ya nor kumbo ong kam mutu jongka CBM bon leave no one behind. Dan akar parit ya sarkar. Tolong kum kata sarkar ka badon ki khmat pinu i ki khmat. Bedon ka skor. To pinu usngur ki skor. Hendrela da pidon ki khmat. Philek kum manla pinu ki skor philek kum melut kulut de la dong long sisa ka boong ba ka bebel tin ju ublei ba. Kidon ki skor tambah kimi usngu. Kidon ki khmat tambah kimi i. Te tangani kitin bekendiat lada ngadon kajing sotu pakala jangar wat su en mar ngaru ngade tang ubriu tang kini kublai sibon ngani yai turisha kathong wat lamar we ngalong sao dong ya nga kiker sen tibun rong hala jing long marwe ngam perwaha perthei ngan kongu kenting sneng ipa imeng ngakwa bangan kenjo briu kin yo ibaro sha tei sha clear lungka thong wat hap deng ki jing ngan ting ngan yale uklu pernai bangan long kirong jong ka perthe tha balong le no ha bakut ki ne kim men toy ngan yeng hala nong rim long slur hala men sim ha pedang jing jing pen shoy bas ngeu trim nong job bun ngikwa ka thong ba ngin yora persang yale kat bala briu baro kin yo ka kamru la sakhi jiu nong badlen terkisni ngakwa bangan kenjo briu kin yo ibaro sha tei sha clear lum ta thong wat hap deng ki jing ngan ting ngan yale uklu pernai bangan long uklu pernai bangan long Shobangin pengkut ngas kwa mengkredit ketian ba kum ka jing kentu ya ke imlang salang khamtam ya ka sarkar jongi ni kaman kong ek wawan ha jing mut khat jonga kalong ba ka sarkar ka bak lak shem ya ka jing kle ban kit ban terong ban kentiu ya ke imlang salang ka dei ban long kibriu ke balan ladi om ban dan long kibriu ke ba kwi pat ya kani kajing don hak sarkar kum kajing yonong ane kata kajing man long kum kisiem ane kita ke ban ding merau ki we ne man long kum ta akarmen ba ka man sim ka ba khut ka man sim kajing long chenrang kum
labatai deu babu jongi wene ki melung jongi babu SJ Duncan bandan kata man siam ma sendrang ma sha te khendiat ngakwa ban kerpat ya sarkar ban perung nak katuk ni skim hak jela ka jongi kumbang asyam hapo South India langang baklah ka Telangana bat ha Andhra Pradesh ki juai ka sarkar ka juai kum kata ka lat jingarap ya ki beri ke bai poi kha bat ki beran ke jing duna te dah ka balik kum ta kemut kini ki beri ke bala kloi ban kit ya ka lengkor kan kam steng ada ibarit ru kalong ke jing amin sim te nganget ba ka sarkar Meghalaya lengba ka batisi channel kan sngo ya kan ke jing kerpa ke jongi pet ha ka badai bat kan ni kini ke jing job ke kini arngut I kong betina ide ikan thai na pedeng ikan thai ban na pedeng jong ik senrang ki bom I de ma I ban kong ban poi hadu kan kerdan but hagaliang ka arms wrestling de tang iba Hubert Paliar bala poi ne kaliang te nga kerpat ken na kaliang ka education department na ka social welfare ban ai ka jingirap kum ya ikong betina 100% ngim community. They kum ka dak kashen ka token of appreciation, token of encouragement ka devan don na sarkar. But nakaliang ka sports department ka devan don ka sanction ka bat kerpang namta jongi ki berang ki jingduna had comment. Ombangi dawa andre habangi don kam sishate. Ngila duna ngila jingduna ban wat kam wat jam ka ba ban le kini kam bun kiting pitkyang ki hindrance babun ki obstacles bawan ha chingeng jongi tela da ka sarkar ka don kata ka chikit khli kemat ngi ka kham sting bat nginang la shup anang ya chakmat bat ngim nom don su ta ka men sem bolong desperado ban su kendo ya ka chingem jong de ban don ta ka men sem ka badap jing kemen ko bong mene ka tu ka jing ruai mangamo ba ngiru ngilong ngila ban ai ta ka jing kata ka dignity ya phi ke ma salam pet da ka jing poi shakmat jong iba Hubert Paliar ka kerteng jong I ka don ha catalog jong kiriu crowd kiriu sports person da ka jing don ka kerteng jong I kibriu keleng ka perthai ken yo I ya kari India leng ba jong I te ka no kanu le kajing su don kata kajing su mo kajing su shamram ke jongi I ladang ngimla balai ngia ro oi ba Hubert ila long ita I champion labat ya kata ka championship kari lara buram ya ka vi ke jongi andre ngimla kumno ngin shushim kabu ya kata kajing yonong ka ba iwara nama dalaka ngiyo kata kanam ke buram ke ba itenat kanu kari kai kio nama video kin kisutenat kin ya ro kin ya the kata jing don jing am juki ba kin ya wan seniru ten re ladangi ngim le ngin sushem kabu penban te kalong ke ba susi long man kum kinong tu te re mata na ru wan kin sarkar ba thamai ke MDA ngam shem bana tip ya ka don ru mo ta bangam banai te nga kerpat ya kan sarkar lang ba ka jing lengba ka batisi ba kan le no ikane kam ba khnang ba perok jongi ba le ka office sarkar ba fair kinam shamjing ba kitu ki tong tre jongi ru ki sakri sarkar jongi ru kinam shamjing ada kila banya suthu we te nga kitbok nga kermen ba chief minister beram jongi ko lat sangma bat ba preston deputy chief minister beram jongi shem ya kane kini kin shem ya ka lengkor ban le ke ba ta ke jing juwai ka dei ka let thy light Lord
lead away as we walk from day to day. Darkest air is never dark when thou leadest the path. The light of truth forever shine, the light of love forevermore. Show us the way every day, Lord. Show us the way, lead us, Lord. By our side, Lord, you will stand as we journey through this land. We can give our share today to build the world in every way. We are worthy, we are great, for victory we are surely made. Show us the way every day, Lord. Show us the way, lead us, Lord. Show us the way every day, Lord. Show us the way, lead us, Lord.